Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, ngi mane ïa me, ngi shakri ïa me, ngi ïai pyndon burom ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei, ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat. Shim dih pura ïa ka jingangnud jong ngi iwei pa iwei. Shim dih pura ïa ka jingthmu jong ngi, ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki khun kiba donkam ïa ka jingïarap, ka jingisynei ka jong me. Ngi duwai ruh, ko Jisu, kham kyrpang na ka bynta baroh ki khun kiba ïarap bad kyrshan ïa kane ka retreat center bad ka ministry baroh kawei, ïa ka online ministry jong ka Mass Bakhuid, ka jingisynei jingblei bad ka jingïalap ïa ka kti jong me. Kyrkhu kyrdoh, ko Jisu, ïa baroh ki nongïarap jong ngi, ki nongkyrshan jong ngi, kiba ïasaid na ka bynta jong ngi. Katba ngi duwai ha kane ka por, ngi kynmaw ïa ki baroh. Ngi kynmaw ruh, ko Jisu, ïa baroh ki khun kiba wan duwai hangne, kiba pang kiba shitom, don ki khynnah kiba pang, don ki longkmie longkpa kiba pang, don ki longïing longseng kiba la jot, kiba la duh jingïatylli bad ka jingsuk hapdeng jong ki shi doh shi khudin. Don ki khun kiba pang cancer, don kiba pang mad, kiba ïap shiliang. Jisu, shim dih pura ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Katba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai ha kane ka por kaba kyrkhu kaba kyntang tam, shim dih pura ïa baroh ki khun kiba ïam sngewsih, kiba la duh jingkyrmen halor bun ki daw, ai ba kin nang laitluid. Ngi aiti ruh, ko Trai, ïa ki khun kiba ngop ha ka jingtih drug. Don bun ki longïing longseng kiba sngewsih namar ka jingleh bakla jong ki khun jong ki ka seng, kiba la kohnguh ïa ka jingtynjuh ka jingpynshoi jong kane ka juk kaba mynta. Don ki ka seng kiba sngewsih namar ka jingkyrni kiad. Ngi wanrah ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat katba ngi duwai shitrhem ïa kane ka jingduwai na ka bynta ka burom jong me. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, katba ngi duwai ïa kine ki artylli ki symbol, ngi dang duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom. Don bun na pdeng jong ngi ruh kiba pang. Ngi lah ban ïohi ba ki kyrpad ha khmat U Jisu ïa ka jingkyrpad ba un ktah pynkhwai ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Bad don ruh kiba pang ïa lade ruh, Jisu, kyrkhu ïa ki mynta. Katba ngi duwai na ka bynta kine kiba pang kiba shitom, ai ba kin ai ka bor ba phylla na me ha ka met ka phad, ha ka dkhot met jong ngi baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam bad ka jinglong Blei, bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong me, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei, ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong me nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shyrpang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka umbuli ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba ym lah ban shyrpang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham khor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlam ka kam phylla bad ka jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan kiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long duh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengphong ka dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka kdup ïa ngi khamtam ha kmie ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man la ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shyrpang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shyrpang ïa ka jingmaïa U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjatai kito kiba shem jynjar, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, ngi shaniah ha me ba ngi aiti lut ha me ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jinglong jong ka jingim jong ngi. Shim ti pura ïa ngi iwei pa iwei katba ngi puson bad ngi pule na ka Salm 90 ter ter. Ka rta jingim 70 snem, ne wat 80 snem kaba shait ba koit. La ka jrong makna tang ka jingdik bad ka jinglanot, ka phet bak bak bad ngim don shuh. Uei uba shemphang ïa ka bor ka jingbitar jong me, ne ïa ka jingtriem ka jingnyngkong jong me? Kumta to hikai ïa ngi ïa ka jinglyngkot ka jingim, ba ngin dup ïoh ka jingstad ka dohnud. Ko Trai Jisu, ngi baroh ngi sngewthuh ka jingim jong ngi ka long kaba lyngkot. Bad me ai ha ngi ïa kane ka jingim ha kane ka pyrthei ba ngin pyntreikam hok haduh ban da poi sha me. Me la buh hapoh jong ngi ïa ka mynsiem ba ngin dup thrang dik dik ïa ka jingdon jong me ha ka jingim jong ngi. Me la tei seh ïa ka jingisynei halor ka pyrthei. Bad me la kular ïa ka jingisynei na ka bynta kiba tlot ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Namar ba me kwah ba ngin poi sha me. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ha kane ka lynti kaba ngi im da kane ka jingim kaba lyngkot. Ngi kyrpad ïa me ba men nang pynbiang ïa ngi. Hikai ïa ngi ko Jisu ïa ka jingkordor jong ka jingim. Pynsngewthuh ïa ngi ba ka jingim jong ngi ka long kaba lyngkot. Ba ngin dup long kiba la khreh, ba ngin dup long kiba shaniah tylli tyllan ïa me, ba ngin ym sarong na kano kano ka daw laitnum ma me ko Trai. Ngi long kiba sarong bunsien. Namar ka jingsarong jong ngi ngi ngop ha ka pop. Namar ka jingsarong jong ngi ngi ngop ha ka jingmlien basniew. Namar ka jingsarong jong ngi ngi pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ngi ka seng. Jisu, pynlong ïa ngi kiba sngewrit mynsiem. Pynlong ïa ngi kiba kohnguh. Pynlong ïa ngi kiba shahshkor ïa me, ïa ka sur jong me. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba ïarap ïa kane ka ministry. Don bun ki khun kiba noh synñiang na ka bynta kane ka center. Ngi wanrah ïa ki baroh ha kane ka lynti na ka bynta ka jingsbun mynsiem jong ki. Don kiba la tep ha ki account bad ki pyntip ïa ngi ba ki la phah. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta jong ki, na ka bynta ka jingsbun ïa kane ka ministry jong ka jingïalap, ministry jong ka jingduwai, ministry jong ka jingïasaid, ministry ban pynphriang ïa ka jingisynei jingpynlait sha ki hynmen ki para ba donkam jingisynei. Kynduh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai. Ngi wanrah ha me ïa ka jingangnud, ïa ka jingthmu, ka jingdonkam jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Holy Redeemer Renewal Center, ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki co-worker, ïa ki nongïasaid, ïa ki nongduwai, ïa kiba ïarap sbun mynsiem na jngai. Kyrkhu ïa ki ba ki phla jong ki kan ym lut shuh, ko Jisu, ba kan ym kut ïa ka jingdon jingem jong ki ha kano kano ka por. Namar ki ïarap ïa me na ka bynta ban pynphriang ïa ka khubor babha jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom, kiba pang cancer, kiba tlot, kiba ïap shiliang, kiba tlot ïa ka kti ka kjat, kiba lynga mynsiem, namar kim ïoh ban ïai bteng ïa ki kam ki jam jong ki, ban kyrshan ïa ka longïing longsem. Ngi wanrah ïa ki baroh sha me ko Jisu. Don bun kiba pynlut ïa ka pisa ka tyngka da kaba wad ïa ka dawai kaba biang ban pynkhoit ïa ki. Jisu, don bun ki longïing longsem kiba khuslai namar ki la kit ram ban sumar ïa kiba ïeit ba thoh. Don kiba khuslai namar ki kit ram, namar kim lah shuh ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ki. Don bun ki khun kiba lynga mynsiem namar kim don ki kam ki jam ban ïoh tulop ban kyrshan ïa ki ïing ki sem. Don ki khun samla kiba lynga mynsiem. Don ki longkmie longkpa. Don ki khun kiba thiah pump ha ki hospital. Don ki khyllung kiba thiah hospital. Don ki longkmie kiba armet, kiba ap ïa ka sngi ban kha u khun ba kin lait na kano kano ka jingdei, kin lait na kano kano ka jingdei. Jisu ba ïeit, nga aiti ïa kine ki khun jong me baroh kiba kyrpad ha khmat jong me. Man ka sngi ki duwai ryngkat bad ngi. Man ka sngi ki mane ïa me. Wat la kim lah ban leit sha ïing mane, hynrei ki mane ïa me lyngba kane ka online platform, haba ki peit ïa me lyngba kane ka mobile screen, haba ki ïohi ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Ki don ka jingkyntait mynsiem na ka bynta jong me. Ki thrang ïa me ba men kner la ka kti jong me, ba men ktah ïa ki, ba men pynkhoit ïa ki. Ko Ko Jisu ba ïeit, ai bor ïa kine ki khun baroh. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, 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 ngi ïaroh ïa me na ka bynta kine ki khun baroh kiba duwai ryngkat bad ngi, ngi kynmaw ïa ki khun baroh kiba sahkut ha ka diengpynkhuid, ko Jisu. Ngi wanrah ïa ka mynsiem jong ki baroh ha kane ka khyllipmat. Naduh lashai ka sngi ngi kynmaw, ko Jisu, ngi rung ïa u bnai ba thymmai da kaba puson bad duwai kyrpang na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Jisu ba ïeit, lada don kino kino ki mynsiem dang sahkut ha ka diengpynkhuid, men nang pynlyngkot ïa ka jingshitom jong ki, ïalam ïa ki sha lade. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba la sakma, kiba kyrni ïa ka kiad, ïa ka drug, ba kin nang laitlooid mynta. Ai ka bor jong me nang man kiad, ai ka bor jong ka jingdum nang peit khan na ki ïing ki sem jong kine ki khun kiba duwai mynta. Ba baroh ka jingthut ki nang laitlooid, ka jingbit ki nang laitlooid, ka jingsngewsih ki nang laitlooid, jingsngewkhia mynsiem ki nang laitlooid. Haleluya, haleluya, haleluya. Kyrkhu ko Trai, pynkoit ïa ngi ko Jisu ha ka kyrteng jong me ko Jisu, na te na duma ban da beh ïa ka bor jong ka bamai, u ksuid u krai, rud ka smeh, shuwa ka tharoh, jingsniew, jingsmeh, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh na kine ki khun. Ai ka long kiba laitlooid mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Sngap isynei ka jingduwai jong nga na ka bynta kine ki khun. Ai ba kin ïoh ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu halor jong ki. Ai ka met ka phad jong ki kin kohnguh ïa kane ka jingduwai. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, pynkoit ïa ki ko Jisu, pynkoit ïa ki ko Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingïeit duwai ha u Jisu. Ai u nang kner ka kti halor jong phi, u nang ktah ïa ka met ka phad jong phi. Khamtam ha ka bynta jong ka met bit sngewpang. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya. Ai bor, ai bor, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor, Jisu. Shim die ïa ngi ko Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin kyrpad ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta. U don ha kane ka sakramen bakhuid tang ha ka duwai. U don ki khmat ban ïohsngew, ban ïohi ïa phi. U don ki shkor ban ïohsngew ïa phi. U la tip ïa ka jingdonkam jong phi. Peit ïa u Jisu, pdiang ïa ka jingkyrkhu na u. Ko hynmen ko para, duwai na ka bynta Sister Judith, la leit na ka bynta ka retreat haduh 9 tarik, ba in dup la ban ïoh mad shuh shuh ïa ka jingpynshlei jong u Mynsiem Bakhuid. Trai un kyrkhu ïa phi, in ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.